India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Karosha kan siat penhap iki namding Toma House Crush Misai but terbom iki jaka penha namding jongki lada ka United States karai ban penyo iki ne ki namding na ka benta ka Ukraine but kan wat iki lat ban penpai kaliang da ka bating e presha e ka Washington. Ong uwe unong tau an barang ba jong Karosha. U President ke US Donald Trump ula ong haka singing kong balala ba ula kwa bantip ka e ka baka Ukraine ka tmu ban le haka baya de bat ki namding Toma House shwa ba un menjor ban penbiang yeki namar ba kwa ban penjor ya katma hapding ka Russia bat ka Ukraine. Wala kata ula ong ba ula shem ya karai halor ka te ka kam. Kajubab jongi kan long ka bating e bha nginwat ikilat kilinti ban penshitom ya kito ki bawan ra jeng e yangi ong u Andres Kartapulo u badai ukli jong ka komiti ya dari ka parlimen ka Russia sha katanat pathai kubor u Kartapulo u badai u sambut menteri kamya dari parem ula ong ba syam la perkhat ba kinamding Toma House kin wan ra ka jengkela hamadan thmawat lada kin penbiang na ka benta ka Ukraine namar ula ong ba kila ban ai tang khandiat e katatang de ki pautali om da kispa ngitib ha shapang kini kinamding kumno ki her kumno ban siat eki ngilaya trelang bat ki hasiria kumta kamdon e ka bathmai kijing e kin long tang na ka benta kito ki ba penbiang yeki bat kito ki ba penun kam yeki hangta kin don jing e ula ong la ong ro ba ukarta pulo ula ong ba hadu menta ka Moscow kam shem la yo iya kino ki dak ba ka Ukraine ka penkre e ki jaka penhari ki namding Toma House ka ba ula ong ba ka kwi kam omla ban buri la da ka yo kum kini ki namding